Ha ban pelibiang ya u TikTok wat lagi ha India. Hadin kecing ya ken up kabala don menta sansnem Henry menta kilaya sedang ya trelang biang pat shen ansa pelibiang ya ki apps jong ka shaina kamtam le ya u TikTok lagi PUBG padai ki apps ki bala kring ha hakini kisan snem paladep to min saya page hato ka India jongi kan peli neem ya kini ki apps ba trending ha India jongi kamtam ya ki konsumla ki ba ju million ban shot lane ban at komedi lane kiwe pat kicing le jongki hala tang kita publish pun